long lehse ka jingsah jingkynmaw ïa ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Bad lehse ka dei ruh ka nuksa kaba bha tam ha ka imlang ka sahlang. Bad wat la ka dang long ka hybrid kaba dang 7 snem ka rta, hynrei da ka jingshlur ka la lah ban pyllait im ïa la u jong u para na ka jingshah bam duh ha ki thylliej ding kiba klang bha. Halor kane ka bynta, ka HNN mynta ka wanrah sha phi ïa kawei ka khubor halor ka jingjia ïa kaba kawei ka longïing riewkynthei, wat la ka la duh noh ïa baroh ki jingdon jingem, ki tiar ki tar na ka jingpluh jong ka ïing. Hynrei lyngba ka jingdon ryngkat jong U Blei Nongbuh Nongthaw, ki saw ngut ki khun ki la lait na ka jingmynsaw bad na ka jingjia ba sngewsih. Kane ka dei ka ïing jong ka Kong Elvira Thongnibah na ka shnong Auro, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District, bad kaba jngai kumba 35 kilometer eiei na Mawkyrwat. Kaba don ruh phra ngut ki khun, ha kaba uwei u khyllung uba dang 1 snem ka rta, uba la tip kyrteng kum u Sigbistar Thongnibah, u la lait salit na ki thylliej ding kiba klang bha, hadien ba ka hybrid Aisilin Thongnibah kaba dang 7 snem ka rta, kaba dei ruh ka hynmen jong u, da ka jingshlur bad hapdeng ka jingklang jong ka ding, ka tur bad rung shapoh ïing ban rah bad leit sei ïa la jong u para, hadien ba ka ïing ka jong ki ka la pluh bad ing khong khait, ïa kaba ka la jia mynha ka 26 jong u bnai Nailar 2019 ha ka por 2 baje. Te ka ïoh jia ïa na jong ka jia por 2 baje. Te ki en ta dei nei khun saw ngut. Shuh shuh u la ong ruh ba ha katei ka por ba katei ka jingjia ka la jia, ka Kong Elvira Thongnibah, kaba dei ka kmie jong ka Aisilin Thongnibah, kam shym la don ha la ïing, hynrei ka dang don sha lyngkha, bad ha katei ka jingpluh jong katei ka ïing, baroh ki tiar ki tar bad ka ïing ka sem ka la ing khong khait. Ym tang kata, la ong ruh ba ha katei ka sngi bad ha katei ka por ba katei ka ïing ka la pluh, la don tang katei ka hybrid ha ryngkat ki lai ngut ki para shynrang, kynthup ïa u Sigbistar Thongnibah, u para khadduh. Bad ka jingpluh jong katei ka ïing ka dei hadien ba katei ka hybrid Aisilin Thongnibah, 7 snem ka rta, ka dang thmu ban shet ja. Bad hamar ba ka dang leit ban theh ïa ka um ban sait ïa u khaw shabar, ka lyer kaba khlaiñ bha ka la beh, bad kumno re kumno ki thylliej ding ki la poi sha ki bynta jong ka jingker jong ka ïing, kaba dang dei ruh ka ïing skum. Bad hamar katei ka por, ka ding khlem lap ba ïohi ka la pur stet bha ha baroh ki bynta jong ka ïing. Bad ha katei ka por katei ka hybrid Aisilin Thongnibah ryngkat ki ar ngut ki para shynrang jong ka ki la ïa mih noh na katei ka ïing, hynrei ka hybrid Aisilin Thongnibah ka la kynmaw ïa la u para khadduh u Sigbistar Thongnibah uba dang thiah. Kumta khlem jingtieng ka la rung biang shapoh ïing, wat hapdeng ki thylliej ding kiba klang, ka la leit ban rah bad sei ïa la jong u para shabar jong ka ïing. Bad donbok lyngba kane ka jingshlur jong ka hybrid Aisilin, utei u para u la lait na ki jingshah bam duh ha katei ka ding. Te por ïong sa jia mut ki nang shet jia. Nang shet jia te sa ka sa ong nang alung weng. Kong na ma dan phui se chung la eng la te la ka ei wan la kem deng la nui weng a skum. Ta la kem deng la skum de. La ju la chumut moj no ïa la jong ha man chem ka kheta mia ka la cheng deng la toi kynjang de ka kheta mia o. Dru thiah ha chung de sa khe wan tur ro da chung khe wan se no alung. Sa khe moj ha man chem. Di khe wat kti. Kti. Ha toi ha ngun di lang. Ni jak. Ka la cheng la kynjang. Te long ba kane ka jingeh en ki nong mynsaw nong alung ïa. Mut ïa nong alung kan mynsaw mynsaw ri u ïa nong khmat. Te long kane ka khon phi mynheh mut Maria ka ding ka la ïa ka rung la rung. Ka rung la rung long mynsaw ai re ni. Na ka liang jong ka Kong Elvira Thongnibah kum ka kmie, ka la pynpaw ka jingsngewkmen haduh katta katta ïa ka jingshlur jong ka khun ka jong ka, ba wat hapdeng ka ding kaba klang, da ka jingshlur ka la leit ban sei bad rah ïa la u jong u para, bad ka la ainguh ruh ïa U Blei uba la don ryngkat ïa ki khun ki kti ha katei ka jingjia. Ka ena mynsiem shlur ne noi khun nga nga sngew shibun ne noi khun abu ka la pynlait imi kyntu de. Ban pynthikna shuh shuh halor katei ka jingjia, mynta to ngin ïa sngap kaei kaba u sordar kane ka shnong u ong halor kane ka jingjia, bad kaei kaba kum ka shnong ka la leh na ka bynta katei ka longïing, bad kum u nongïalam shnong kaei kaba u don ban kyntu ïa ki bor sorkar kumjuh ruh ïa ki nongmihkhmat. Nga ruh ha tu ka sngi ngam don ha shnong, nga don sha Mawkyrwat. Te shu phone ïa nga tang por 5 shiteng. Ntu te nga ruh mar ïa poi ne nga wan poi 7 baje. 7 baje janmiet. Te mar ïa wan poi ngan leit beit sha ïing. Nga wan peit ruh ne. Te lap sha ta jingchiang leh thuh hi kumta kum ka long. Namar ki ong ba namar ym don ja sngi shuh te ki shet ja. Nangta kane ka hynmen ka nang sait khaw ka mih ban theh ïa um shabar, te kane ka lyer ka beh bad kata ka ding ka la bam klang ka skum kane ka jingker. Te nangta ka long kata ka khynnah ka long shu buh beit hangto ïa ka dabor khaw. Bad ka la mih ruh bad ka kynmaw ïa uto u para ba don ka jingthiah. Bad ka la rung ban sei ïa uto u para. Bad ynda la sei shabar ruh ki shu ïeng beit hajan, jan jong ka ïing, shu lap ki briew. Ki sa lah ban rap ïa ki ban pyllait kham sha jngai. Haba dei kane ka jingjia, na ka liang jong phi kum u sordar jong ka shnong phi la buh ne em kino kino ki jingthoh sha ka block ne sha kino kino ki? Na ka liang jong ngi mar ïa ïoh hangto, mar juh u por mar ïa phone nga san shiteng, nga shu phone beit ïa u kren sabak. Te na ka liang u kren sabak ruh u la phah ïa u briew ban wan shon dur ha kajuh uto u sngi. Janmiet pat u kren sabak u sa wan na lashai ha ka 27 tarik. Te nangta na ka liang hapoh police ruh ngi la leh deputy FIR. Nangta kane ka jingjia. Katno tarik kane ka jia, sir? 26. 26. Tangta hapoh office im ruh na ka liang jong ngi ngi la dih report kane ka jingjia. Haba dei kane ka jingjia ruh ïing hapoh ka shnong Aroh jong ngi, ka dorbar shnong la ïakut ban ïa pynmih donation 150 ki longïing rangbah bad 100 tyngka ki ïing riewkynthei. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ba peit u sngi kane ka shnong. Te naduh uto u sngi ba ka don kane ka jingjia, ka don kane ka jingsngewsih, ba dei kane ka jingjia. Kum kine. Hynrei kawei pat kaba ngi sngewkmen ba sngew ban ainguh ïa U Blei namar ba u dang lah ban pyllait im na bynta kine ki khynnah u don hapoh kane ka ïing. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, nga don jingsngewkhia haba dei kane ka bynta, te nga kyrpad ïa ki bor kiba halor kiba dei ban peit na bynta jong ngi ki paidbah na ka liang ki bor sorkar, na ka nongïathuhlynnat sorkar, bad kumjuh ruh na bynta ki nongmihkhmat ba kin ïoh ban ïa peit lem na bynta kane ka jingjia hapoh kane ka ïing, hapoh kane ka shnong thaw ka jong ngi.